Sngewburom shikatdei eh ïa ka Program Management Committee jong ka Good News TV, kaba la ai ïa nga ïa kane ka lad ban sam ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Te to katba ngi dang ïaid shaphrang bad kane ka jingpuson ka jong ngi, ngi la nang jam na kawei ka sngi sha kawei pat, sha ka taïew ha kaba ngin ïoh ban rakhe ïa ka jingshah ïap ka jong U Jisu Khrist bad ïa ka jingmihpat ka jong u. Ka jingkmen kan pyndap ïa ki dohnud ki jong ngi baroh. Mynta ka sngi, to ngin ïa puson halor kata ka jingïeit ka bym don jingthew hangno hangno ruh ka jong U Jisu Khrist, uba long u nongpynim u jong ngi, ba la pynpaw ïa ka ha ka diengphna ha u lum Kalbari lyngba ka jingïap ka jong U Jisu Khrist. Katba ngi dang puson ïa kane ka jingïeit kaba jylliew tam eh ka jong u, to mynta ngin ïa pynleit jingmut khyndiat ïa ki jinghikai kiba U Jisu Khrist u la hikai mynba u dang don ha kane ka pyrthei. Bad kumno ba kine ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist ki dang ïalam, ki dang btin, ki dang long ki jingshai ha ka lynti ïaid ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ka jingïeit kaba jylliew tam ka jong U Jisu Khrist kumba la pynpaw ha ka Baibl, ka dei kaba U Jisu u ong ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 13. Ym don uba don ka jingïeit kaba kham khraw ïa kane, ba uwei u aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Kane ka dkhot ka pynpaw ïa ka jingjylliew ka jingïeit jong U Jisu Khrist na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka jingïeit kaba u la aiti mon sngewbha ïa lade ïa la ka jingim ban ïap na ka bynta ban pynim ïa ngi. Kane ka dei ka jingïeit kaba khraw bad kaba jylliew tam. Ym don uwei pat uba lah ban leh ïa kane, lait tang U Jisu Khrist hi. Ha ka pyrthei, lehse ngin ym shem ïa ki briew kiban long kumta. Lehse tang na ka bynta u paralok lah ban leh kumta, hynrei ym na ka bynta ki briew baroh ha ka pyrthei ban shah ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi. Kane baroh ka dei namar ka jingshlei, ka jingjylliew, ka jingïeit kaba palat ka jong U Jisu Khrist. Kawei pat ka dei ka jinglen ïa lade. Ki jinghikai jong U Jisu Khrist shaphang ka jingïeit ka paw shynna da ka jinglakloi ka jong u ban shah ïa ki jingpynsaja, ïa ki jingpynshitom, ïa ki jingpynlehraiñ, ki bym lah shuh ban batai lane ban mutdur ha ka jingpyrkhat briew ka jong ngi, mynba u la shah halor ka diengphna. Da kaba u la shah ïa kita ki jingpynshitom ki jong u, u la hap ban mih ka snam na ka met na ka khlieh ka jong u, ban bah noh ïa ki pop ki jong ngi, ban tyrwa ha ngi ïa kata ka jingsiewspah kaba khraw bad ïa ka jingim kaba bymjukut. Nangno ngin ïoh ïa ka jingïeit kaba kat kane? Ka jingïeit kaba jylliew tam ka jong U Jisu Khrist dei kata kaba bat skhem ïa ka jinglong jingim ka jong ngi kiba ngeit bad kiba la siewspah ha u. Dei kata ka jingïeit kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïai kynmaw ruh ba u dei tang ma u uba lah ban ai ha ngi ïa ka jingsuk bad ïa ka jingim bymjukut. Ka jingthmu jong ka jingïeit jong U Jisu Khrist ka dei ban siewspah bad ban pynïasuk ïa ngi. Lyngba ka jingshah shitom jong u, U Jisu Khrist u la pynpaw ïa ka jingïeit ka jong U Kpa. Kumba U Blei hi u la ong ba u la phah ïa la u jong u Khun ba marwei jong u, khnang ba yn ïoh pynim ïa ngi ki briew kiba jot bad kiba rem. La pynpaw ïa ka jingïeit jong U Kpa na ka bynta jong u Khun bynriew, bad la plie pat ïa ka lad ban pynïasuk ïa ngi bad U Blei. Katno ka long ka jingïeit kaba phylla tam, kaba ym don ba lah ban ai ïa ngi kum kata, ba u Khun ba marwei jong U Blei un shah shitom, un shah ïa ka jingïap ruh halor ka diengphna, un shah ruh ïa kita ki jingkren beiñ jong kita ki nongshun ki jong u, tang namar ba un long ka lad, ka lynti ban plie ïa ka jingïadei kaba jan hapdeng jong ngi bad U Blei, ban wanrah pat ïa ka jingïasuk ka jong ngi bad U Blei. Ki jinghikai jong U Jisu Khrist shaphang ka jingïeit la pynpaw shai ha ka jinglen lade ka jong u ban tyrwa ïa ka jingsiewspah ïa baroh kiba ngeit ha u. Ka jingïeit ba khlem don ka jingbuh kyndon bad ba khlem buh dor. Ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist ki ban ïa ka jingïeit ba khlem pynshong nongrim ha ka kyrdan jinglong briew. Ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist ka dei ka jingïeit kaba u shu ai ei kylluid kumto ïa baroh khlem da kheiñ dor ei ei ruh em. Um shym la ñiew ïano ïano ruh, la ki long kita ki briew kiba lieh lane kiba ïong ne kiba saw kiba stem, la kiba heh kyrdan ne kiba rit kyrdan. Um shym la thaw ruh ïa kita ki jingleh bakla ki jong ngi kiba ngi la dep leh mynshuwa ne kiba dang leh mynta, bad wat ïa ki jingduna ki jong ngi ruh. Kane ka jingthmu jong ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist ka pyni ha ngi ba kata ka jingïeit ba kaba U Blei u la ai ïa U Jisu Khrist ka thmu hi na ka bynta ban ai, ban siewspah ïa ngi na kata ka pop. Ba u Khun u jong u un long ka kuna na ka bynta ki pop ki jong ngi, khnang ba ngin ïoh ban pynïasuk bad U Blei bad ban ïoh ïa kata ka jingsuk kaba junom kaba ngin ïoh ban shong ryngkat bad u. Ngin ïohi hangne ba ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist shaphang ka jingïeit ka ïathuh ïa ngi ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei bad ban ïeit ruh ïa u paramarjan. Kata ka long ka jinghikai, ka hukum jong U Jisu Khrist ban ïeit ïa U Trai U Blei jong ngi da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh bad da ka jingmut ka jong ngi baroh. Kane ka long ka jinghikai kaba khraw ka jong U Jisu Khrist. Nangta u la hikai shuh shuh, u ong, kaba long kawei na ki tynrai jinghikai, ka hukum ka jong U Jisu Khrist, haba u ong, men ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïalade. Kane ka la pynpaw shai kdar ïa ka bor jong ki jinghikai jong u shaphang ka jingïeit bad ka jingaiti noh ïalade, ban long kum kata ka jingkñia kaba im na ka bynta ki pop ki jong ngi. Ha kawei pat ka bynta ngi donkam ruh ïa ka jingïamap bad ïa ka jingsngewsynei ïa kiwei pat. Lyngba ki jinghikai bad ki kam ba u la leh, U Jisu u la pynpaw khamtam eh ïa ka jingdonkam jong ka jingïamap bad ka jingisynei, kaba pyni nuksa ïa ngi kumno ba ngi dei ban ïeit ïa ki nongshun jong ngi bad kumno ruh ba ngin map ïa kita kiba leh bakla ïa ngi. Aïu ngin siew kylliang ïa ka jingïeit jong U Jisu Khrist? Kumno ngin leh ïa kita ki jinghikai ki jong u? Ngi donkam ban tip ruh ïa kine ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngin phiah ïa kine ha ki katto katne tylli ki bynta. Kaba nyngkong ka dei, ngi dei ban sngewnguh bad kohnguh. Ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist bad ki jinglen lade ki jong u, ki jingïeit ki jong u kaba u pynpaw, ka khot ïa ngi ba ngi dei ban pynpaw ïa ki jingsngewnguh ïa kaei kaba ma u u la leh. Ngin kohnguh ïa ki jinghikai ki jong u katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, bad ngin ïaleh ban pynsngewbha barabor ïa ka mon ka jong u, bad ruh ba ngin ïeit ïa kiwei pat ki para briew. Kumba u la ïeit ïa ngi, ngi ruh ngi dei ban ïeit iwei ïa iwei pat. Kaba ar pat ka dei, ngi dei ban im bad ban ïaid ha ka jingïeit ka jong u. Haba ngi pdiang ïa ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist, ngi la kyntu ruh ïa ngi ba ngi dei ban puson shaphang kane ka jingïeit ka jong u ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Da kaba ngi leh isynei ïa kiwei pat, kiba duk, kiba raitoi, kiba ym ïoh bam, kiba ym ïoh dih. Ngin ïamap ïa kita kiba leh bakla ïa ngi, bad ngin aiti ruh ïalade na ka bynta kiwei. Ngin pyrshang ïa kine, wat lada ngi sngewthuh katno ka long kaba eh ba ngin leh ïa kine. Hynrei kum kiba ngeit, kiba ïohsngew ïa ki jinghikai man la ka por, man la ka teng, ngin pyrshang ban im kane ka jingim kaba bha katkum ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist. Katba ngi dang ïa puson ïa kane ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist, ngin ïohi hangne ba ïa kane ka jingïeit ka jong u la pynpaw ha ka diengphna. Bad ha kajuh ka por, da kaba ngi kynmaw ïa kata, ngin ñiewkor ruh ïa ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist, bad ngin kynmaw ruh kumno ban burom ïa u. To ngin sngew ba kane ka long ka jingai mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi, ba ka jingïeit ka jong u, ka jinghikai ka jong u, kumno ba ngin ïeit iwei iwei pat, kine baroh to kin rung ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi, bad ba ngin kup ruh ïa ka bor jong ka jingaiti lut ïalade bad ka jingïeit kaba khlem buh kyndon, kumba U Blei u ïeit ïa ngi Khlem buh kyndon, la ngi pop, la ngi tlot, la ngi swai, la ngi tngit katno katno ruh, u kloi ban map ïa ki pop ki jong ngi baroh. Bad um ju buh kyndon hangno hangno ruh ha ka jingim ka jong ngi. To ai ba ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist bad ka jinghikai ka jong u kin nang ïai sah barabor ha ka jingim ka jong ngi, kin ïai pynthaba barabor ïa ki lynti ïaid ki jong ngi, bad kin ïalam ruh ïa ngi ba ngin im katkum ki hukum ki jong u, khnang ba ngin nang lah ban ïa im ha kane ka pyrthei da kaba ngi ïa ïeit iwei ïa iwei pat kumba u la ïeit ïa ngi. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai ha kane ka step namar ka jingïeit ba ka jong me kaba me la theh ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ngim lah A Trai khlem da sngewnguh na ka bynta kane ka jingïeit ba ka jong me ha kaba ngi ïoh ban mad lyngba ka jingshah ka jong me halor ka diengphna. Ïa me A Trai Jisu ba ïeit, kumno ngin lah ban klet namar me la sait khuid ïa ki pop ki jong ngi ruh da ka jingsiewspah ka jong me halor ka diengphna. To ai A Trai ba ngin kynmaw ba katba ngi dang im, ba ngin bud ïa ki jinghikai ki jong me, ba ngin kynmaw ïa ka jingïeit ba ka jong me kaba jylliew sat haduh katta katta, kaba pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long mynta, ba ngi lah ban im ban ïaid bad ban pyndep ïa ki kam ki jong ngi baroh, bad khamtam ruh A Trai ban shakri ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Nang isynei A Trai ban ïa kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi nangne shakhmat katba ngi nang sah ha kane ka pyrthei. To don ryngkat bad ki por baroh, ngi pan ïa kane ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen.